haba pile ya kanu kanu ka kam ka jing im ka jong pi to le ya ka nadu ka donot bat ka men sim jong pi baro klem da knyum ya no re ya no namar ka khtin ka jong ble ka hikai kumta henre ha gini ki sing oi pi yo i ba ki breu ki le ti ki le ka kam henre ki le ya ka kam rangkat bat ka jing knyum bat ka jing tim jing tla ken mau kanu kanu ka kam ka ba pi pile la da pile rangkat bat ka jing tim jing tla ya ki breu ya no re ya no oi pi ka ta kam de ka ba pi pile nadu ka donot bat ka men sim ka jong pi henre pile ya ka ta ka kam da ka jing bom ban se bat da ka jing bom la lai ya kano hi ka kam em ka pa pi pile nadu ka dot not bat ka men sim ka jong pi don ka jing kemen ha pa pi pile ya kata ka kam henry la da pile ya kano ka kam da ka jing tim jing tla ka pa mot ba pim don ka jing kemen kata ka kam la don ba force pi ban le mano pim don ka willing ka jong pi la ne kata ka will ka jong pi ban le ya kata ka kam pim so tenat ban le ya kata ka kam henry da ka jing bom la lat ka jong pi pile ya kata ka kam de na mar kata ka khten ka jong ble ka hikai ngai pi ha ba ngile ya kano ka kam em to ngin le nadu ka dot not ka jong ab jong pi baro ang khten ka jong ble bat ka men sim ka jong ab jong pi baro la da pi pule na gi kola sai lo nong ba lai ka da khot ka ba ar phulai ka ong kum ne kat ka ba pin le to tre na du ka men sim kum ba how try bat om ha ki breu kat ka ba pi pi le ya ka no ka kam ha ka jing im ka jong pi to le e ka na du ka do not bat ka men sim ka jong pi kum ba how try om ha ki breu la da pi le ya ka no ka kam ha ka jing im ka jong pi la da pi pen don burom yo try da ka kam ka jong pi ngai scam ba pinam long ki breu ki ba shu tim la ne ki ba shu keren nadin jong no re jong no oi pi henry pi le ya ka kam ringkat bat ka jing kemen namar pi sngo thu la da ngale ka ni ka kam ru ka di ka mga pendon burom yo ble pi le ya ka kam bat ka don ki jing janai ha ba pi le na du ka do not bat ka men sim ka jong pi henry la da pi shu le ju bo re no ka no ka kam ka ba pim sngo bang ngai scam ba ka kam kanam long ka ba internet henry la da pile pat na du ka donut bat ka men sim ka japi ngai ba ka ta ka kam ka long ka ba janai bat ka ba ki breu ha ba ki yo i ki sngo tenat ki internet ya ka de na mar ka ta ka jing im ka jong ab jong pi abang ile ya ka no ka kam ha ka jing im ka jong ab jong pi to le ya ka no ka kam ka ba ngi ni kwa ba ngi le na du ka donut bat ka men sim ka jong ab japi ka ba ngi don ya ka ta ka jing trang na du ka donut bat ka men sim ka jong ab japi ban le ya ka no ka kam ka ba penshet ha ka jing im ka jong ab japi la ka long ba penshet ki ba hiang asem la ka long ime pa la ka long ki malik la ni ki trying ha ka ba ngi tre le ya ka na du ka donut bat ka men sim ka jong ab jong pi kenang ba la ngile ka no ka kam na du ka donut bat ka men sim ka jong ab jong pi kan long ken ka ba seiso bat ka ba janai namar la da ngile da ya ka no ka kam da ka jing pen bor oi pi kata kam dei ka ba bha kam dei ka ba itnat de namar kata to le ya ka no ka kam ka ba pi le ka ba pen shet api le ya ka om tang ba pi chule tang hakmat ki breu henry ka ba kham don kam ka long ka ba pi le ka nya khmat ki jong trai la da pile na du ka do not bat ka men sim jong pi ngai scam ba pin le ya ka ta da ka jing janai da ka jing kemen ba ngai scam ru pin le nam tau trai om nam ta ki breu ha ba pile nam tau trai ka do ka kam ka long bat ka ba janai la dam don ba pe pi ha ka ta ka jaka ka pi pile ram pile janai bet la da pile nam tau trai henry la da pi shule tang nam ta ki breu oi pi la da don trying ru am shule tang dap la da dei ban sar yeng ru shu sar malu mala kata ka dei ka ba pi shule tang hakmat ki breu henry la da pile ya ka no kam na du ka donut bat ka men sim ka jong pi la da pile ya ka kum ba le how trying oi pi ngai scam ba ya kata ka kam em pile bet da ka jing janai namar pi tip bo try don ha geno ka jaka ka ba pi don uyo ilot baro de namar kata pimle arsap ken la da pi pile how try la da pi pile na du ka donut bat ka men sim ka jong pi kum ba pi mut ba pi pile how try ka ba mut ba pinom jule arsap de namar kata ka kam ka long bet ka ba janai henry la da pi jule tanga khamat ki breu la ne tang ban persngom ba ki breu oi pi ka jing im ka jong ab jong pi em kam long ka ba bet ni chule ju bor de ka ba pa ki breu ngim skong don ya kata jing skong tenat dal de henry ni jule ju bor ya kata de namar kata ka jing im ka jong ab jong pi ya ka no ka kam ka ba ngi le na du ka do not bat ka men sim ka jong ab jong pi khnang ba kata ka kam ka ba ngi le ka long ka ba janai ai ka ba don kam ka long ka ba ngi le ya kata ka kam kum ba ngi le how try la da ngi le ya kata kam la da don ba pa ngi manor ban le ka no kam ngoi pi la da ngi le kum ban le how try ngai scam ba kata ka kam ka long bet ka ba seiso bat ka long bet ka ba janai hakmat ki jong try bat ka long ka ba janai hakmat jong ki breu namar ha ba pi le nam tau try ngai scam ba hakmat ki breu lai ka long bet ka ba janai ki breu ru ki la ban shanya e ka jing im ka jong pi de namar kata ha ba pi le ka no ka kam le da du ka do not bat ka men sim ka jong pi le ka no kam ya ka ba pin skong pha ken jong blai om ya ka ba pin skong pha ya ki breu ngai scam pi osngo ye ni ka khten ka jong blai ni ka por ba ngai scam ru ka long ka jing khu nam ta ka jong pi la da pi dang le ya ka no kam da ka jing pen bor da ka jing thnum ya no re no da ka jing kren ya no re ya no oi pi sange no akum kata what you let show
Henry le no na man tau trayen kenang wa pinla ban pen sngobhai gebreu bat utrai ban ngong ban sngobhala da pile nam tau trai de namar kata ubleu dong kerkhui pi ngais kam sha skor gi jing kai utrai dong yo gobrom amen